Eh, Chan. Tet tu, best pro best. Dang pat motivational video ah. Pat jiru beno, tai khi dar dep me. Na pyrkhat da na man Malik. Man Malik ni thiah. Dream sdang o di ba thiah. Te ba ong me, tang na thiah malas di, da man me sleeping legend. Ho no nem, nung yung me, aru ten me, nung tu thot set, sdang tu thot set. Nga mana u motivational speaker, ap to un un lum yung. Motivational speaker? Ïa, motivate me. Nga motivate da ïa lade, na lade kret shitom. Peit chini ïa Chan, i brui ba jop kret shitom hi. I brui ba Malik chong i ha AC. Nun kret shitom me, ar ïom chong ha AC. Tip him, peit mobile me, jingim ïong me, le battery le lut i. Ai, battery shu 2% ne. Shitom na la charger. Dei charger ne. Peit, battery lut de tin me. Tang future on men hi ar tin me. Future dei poi mynstep. Battery ar lai charge. Eh Chan, ham ap ra ïoh jingïarap me ni wi bru. Sdang dube me hi. Te le nga ji ba khih da mobile. Khih ado khim le. Tip him le edit video. Tip him le comedy. Lada jem te le YouTube. Hooid, nga ji ba klam chislem chislem di ba em jingmut. Wat sa te talent ïong me. Thuat te, ngkret shitom ar poi chno chno. Correct. Nga jingjop ar poi ïa nga jingithuh khana. Poi nga jingleh de ihi. Charger de. Charger biang. Khlem charger ar je upload video.